Ïa kita ki jingjulor jong kita ki kali napoh Assam ka sorkar Meghalaya ka la kular ban siew hynrei napoh jong ka jylla pat kam leh ei ei. Te phi la ïohi hangta kaba mut ba kane ka sorkar ka kham ïeit ïa kine ki briew kiba nabar ban ïa ngi ki trai ri ki trai muluk. Kata ka dei ka jingïohi jong kane ka sorkar. Phi. Te bad sa kawei ruh ïa ka jingpynjem tdong jong kane ka sorkar ïa ka Assam. Lada ki briew jong ngi ki shah pynïap, ki shah leh kput ha kine ki dkhar, ha kine ki mynder shisngi, kane ka sorkar kam lah ban leh ei ei. Kata phi ka dei ka jubab. Kata ka dei kaba eh bha ba ïa ngi ban pyrkhat bad ka buh ruh ïa ngi ïa ka jingkylli kaba khraw. Bad balei haba jia hapoh jong ka jylla lada don kino kino ki kam thombor na kine ki briew kiba na Assam, hynrei ka sorkar kam lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh lane ban dawa na ka Assam. Hynrei ngi sha leh donbor pat, ka sorkar ka nguh ka dem khrup. Hynrei para sorkar te dei ban don ngin kita ka main ban ïa pyni, ban ïa pynphai. Nia khnang ba ngin ym lait ban shah ïewbeiñ ban shah ïuhroit ha kiwei pat. Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ki paralok ki parajor kiba ïeit ïa ki jong nga, kiba ju kyrshan, kiba ju support na ka por sha ka por ha kane ka channel ka jong nga. Te ha kane ka por paralok nga kwah ban kren mo, hooid katu ka jingjia ka dei mynta ha kane ka 19 tarik, ha ka jingïaid rally jong ka seng KSU na ki ar shaka, ka la mih ki khynrum ki khynram mo hapoh jong ka jylla. Te hynrei nga shu kwah ban ong hangne paralok, ba hadien ba nga ïohi ba bun, don kine kiba sngewthuh bakla mo, kiba kynthoh ïa ka seng KSU. Te hynrei nga shu ong ïa phi kumne, ba kine kiei kiei baroh kiba jia ka dei ka jingfail jong ka sorkar. Ka dei ka jingtkoh jong ka sorkar MDA 2 ban treikam. Te hooid, na ka liang jong ka seng KSU ruh kan don ïa kata ka jingbakla mo. Haba ka la don ka jingjia, ngi shim ïa ka ba kata ka jingjia kum kata ka jingbakla. Te hynrei nga shu kwah ban kren hangne ïa ki paralok ki parasnam ki jong ngi, ba ban ong hi ban ïaroh ïa kita ki mynder ban pynhiar pat ïa ki jaitbynriew la jong, kata te ka dei ka bym lah bym long mo. Na ka liang ka jong nga, nga dei nga ngam sngewtynnat ïa ka kum kata. Hynrei ïa ka jingbakla ngi shim beit ïa kata kaba la bakla ka dei kaba la bakla mo. Tang ba ban ong hi ban pynksan pat ïa ki briew kiba nabar, kata ka dei ka bym sngew ïahap phi. Te nga shu kwah ban pynkynmaw hangne. Hato haba don ki jingïakhih ha ki jaka shapoh Assam, lada ki kali napoh Meghalaya ki shah pynjulor, balei pat napoh jylla Meghalaya ngim don kata ka jingstrike, kata ka jingkhang kali na kita ki briew kiba na Assam ban rung shapoh Meghalaya? Hynrei kine ki briew kiba na Assam em, man ka por ki pyndik ïa ngi. Namar ba phi tip balei? Namar ba baroh ki marbam ki mardih, ngi dang ap napoh jong ka sorkar Assam mo, napoh jong ka ri India. Te ka mut ba kine tang shu bakla tiek, ka mut ba ki la pyndik beit ïa kata ka ban khang kali, ban khang ïa ki marbam, ïa ki mar ki mata ki ban poi shane shapoh ka jylla ka jong ngi. Phi, ngi dei ban sngewthuh shai halor jong kata. Te bad sa kawei ruh ïa ka rukom leh, ka rukom ïoh mo, phi la ïohi hangtu, nga tharai phi la sakhi la jong ki khmat. Tang ba kaei kaba nga don pynpaw hangne. Peit haba phi ïohi ïa ki pulit napoh Assam, phi ïohi kumno? Kitu ki pulit ki ïaid ryngkat, ki ïaid syndah bad kitu ki nongïakhih. Ki ïada ïa la ki jong ki briew la jong. Hynrei ki pulit nangne napoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi, lada ki wan, kaba mut ba kin pynpra ïa kitu ki nongïakhih. Te kaei kaba nga ai jingmut lang hangne ka long ba ïa ki bor pulit mo, long ngin shim ïa kaei kaei ka sienjam kaba bha, ngin bret ïa kaei kaei kaba sniew. Kaba mut ba ka sorkar ruh ka dei ban sngap ïa kita ki jingdawa jong ki paidbah. Namar dei u paidbah uba jied ïa ka sorkar. Te ka dei ban sngap ruh ïa ka jingdawa jong ki riew paidbah. Phi, lada don kano kano ka jingïakhih, ka sorkar ka la dei ban ready lypa ïa ki bor pulit ban pahara ïa kata ka jingpahara, ym dei ban ïaleh pyrshah bad kita ki nongïakhih. Kita ki pulit kiba ka sorkar ka la dei ban long ready ka long ba ban ïaid ryngkat bad kine ki nongïakhih. Ban tem na kano kano ka jingïakulmar. Ban tem na kano kano ka jingïakajia. Kata ka dei kaba biang eh. Te hynrei hapoh jylla ka jong ngi ka khlem don kum kata. Lada ki wan ki bor pulit, ki shu kawang na ki tear gas ban pynsat khmat ïa ki paidbah, ban pynshitom ïa ki paidbah. Te phi kumba ha kane ka jingïalang mo, kum ha kane ka rally kaba la pynlong na ka Voice of the People Party, VPP. Te phi i ka long, dei ban long kumto kein ban sngewtynnat. Ki pulit ruh kin ïaid ryngkat bad ki nongïakhih. Khnang ban lait na kano kano kata ka jingïakulmar. Ka mut ba lada don ryngkat bad ki pulit, kaba mut ba lada don kata ka jingïakulmar ruh kan ym lah ban ktah than haduh katta katta. Te hynrei kine kiei kiei baroh dei ka jingduna jong ka sorkar MDA2. Mo. Te hynrei ban kynnoh hi ïa ka KSU, ngam lah ban kynnoh ba dei ma ka kaba leh ïa kine ki kam. Namar ha shisien pyrkhat nga lah kum ong ba lehse ïoh dei kine ki nongkyrshan NPP pleng kiban thaw ïa kito ki jingkulmar. Namar ba nga la suspect ba peit nuksa haba kito kiba pyrshah ïa kato ka public hearing hangne ha Jaintia Hills na bynta ka Shree Cement. Ki la khlong ruh ïa ki surok bad ki kawang maw ruh na jrong. Ki kawang maw ruh na jrong. Ka long haduh katto. Te lehse ïoh ba ha kane ka rally ruh, lehse ïoh don kum kita. Phi lah ban tip. Namar ba kito kiba pynmih jingkulmar, nga la da peit bha ïa ki video, ki dei kito kiba la tap nep ïong. Ki dei kito ki briew kiba la kah dur khmat. Te ha ka jingshisha, lada dei ki pulit ne lada dei ki riew paidbah kiban ïakhih ruh, kum kito kiba kah dur khmat, phin ym bit ban shah ban ïaid ha kano kano ka rally, lada dei ki pulit, lada dei kino kino ki riew paidbah ruh. Namar kito ki kham leh shitkhlieh. Ki kham leh thurmur kito kiba kah nep ïong, kiba kah dur khmat. Namar kito ki la plan lypa ïa kata ka jingsniew kaba khraw ban pynkulmar, lada dei ki pulit ruh, lada dei ki riew paidbah ruh. Te nangne shakhmat, khnang ba kam don kano kano ka jingkulmar, ba lada dei ki briew paidbah kiba ïakhih ruh, da check bha uwei pa uwei u briew uba kah dur khmat, ba kah nep ïong, lane kito ki pulit kiba kah nep ïong, kim dei ban don hangto. Mo. Te bad sa kawei ruh nga kwah ban kren hangne ka long ba ïa kata ka jingshah pynjulor jong kita ki kali kiba na Assam, ka sorkar ka la kular ban siew ba luksan. Te hynrei ka kloi eh ban leit sha kita ki ban ïakren ban ïasuk bad ka sorkar Assam. Hynrei balei pat ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, ka sorkar MDA2 ba la ïalam khmat na une u Conrad, balei kam pdiang shuwa ïa ki jingdawa kiba dawa napoh jong ka jylla? Balei ka hap ban leit pdiang shuwa nyngkong nyngkong ïa kita ki jingdawa jong kita ki dkhar Assam? Nga buh ka jingkylli hangne. Ha ka jingshisha, phi la dei ban pdiang shuwa ïa kaei kaei kaba dawa napoh jong ka jylla lajong, napoh ki briew lajong. Kata ka dei kaba phi dei ban sngap. Te nga kyrpad hangne, wat la don kane ka jingkulmar, ka sorkar na pdeng kine ki mat san tylli kine ki jingdawa jong ka KSU, ka dei ban pynurlong. Lada ka pynurlong, te ngin sa ïa khih paidbah sha ma ngi ruh kein. Te bad nga kwah ban ong hangne ba ïa kita ki jingjulor jong kita ki kali napoh Assam, ka sorkar Meghalaya ka la kular ban siew, hynrei napoh jong ka jylla pat kam leh ei ei. Te phi la ïohi hangta kaba mut ba kane ka sorkar ka kham ïeit ïa kine ki briew kiba nabar ban ïa ngi ki trai ri ki trai muluk. Kata ka dei ka jingïohi jong kane ka sorkar. Phi. Te bad sa kawei ruh ïa ka jingpynjem tdong jong kane ka sorkar ïa ka Assam. Lada ki briew jong ngi ki shah pynïap, ki shah leh kput ha kine ki dkhar, ha kine ki mynder shisngi, kane ka sorkar kam lah ban leh ei ei. Kata phi ka dei ka jubab. Kata ka dei kaba eh bha ba ïa ngi ban pyrkhat bad ka buh ruh ïa ngi ïa ka jingkylli kaba khraw. Bad balei haba jia hapoh jong ka jylla lada don kino kino ki kam thombor na kine ki briew kiba na Assam, hynrei ka sorkar kam lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh lane ban dawa na ka Assam. Hynrei ngi sha leh donbor pat, ka sorkar ka nguh, ka dem khrup. Hynrei para sorkar te dei ban don kein kita ka main ban ïa pyni, ban ïa pynphai. Nia khnang ba ngin ym lait ban shah ïewbeiñ, ban shah ïuhroit ha kiwei pat. Te na ka liang ka jong nga, nga ai ka jingkyrshan bad ka jingsupport kaba khraw ïa ka KSU halor kine ki mat kiba ka dawa, san tylli kine ki mat kaba ka ïakhih. Wat la don kata ka jingkulmar, don kata ka huri hura ha kata ka 19 tarik mynta ha kane ka jingïakhih jong ka KSU. Hynrei ngan ym lah ban pdiang bad ngan ym lah ban ngeit ba ka seng KSU ba ka leh ïa kine ki kam. Namar ba hashwa ban ïaid ïa ka rally, uwei na ki nongïalam u la dep kren shai bad u la ong ba ngin ïaid saw saw lain ki bike bad ngim dei ban shim pass ïano ïano ruh, ngi dei ban ïaid thik katkum ki lain bad ngi dei ban long discipline bad i la kyrpad ruh ba ngi dei ban shim ïa la ka jong ka jingkitkhlieh. Te nga tharai ba lada ki kwah ban thaw ïa kata ka jingkulmar te hynrei kim kren ei ei hi ruh hashwa ba kin ïaid ruh. Te hynrei ki da kren lypa, ki da sneng lypa. Te dei kine ki briew kiba wan join shiteng luti, kiba wan ïasnoh kti bad ki. Kine ki briew kiba la thmu lypa, kiba la don kata ka jingmut ban pynkulmar mo, ban pynthohbria ïa ka seng KSU lane ban pynsnewdur ïa ka seng KSU. Kata ka dei ka jingmut jong kine ki briew kiba pynmih ïa ka jingkulmar. Te ka seng KSU ruh ka hap ban peit bniah, ban bishar bniah ïa kine ki briew kiba thaw ïa ka jingkulmar, ka dei ban leh syndon da kaba tyngeh. Te na ka liang ka jong nga, nga ai ka jingkyrshan bad ka jingsupport ïa phi. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïaid ha ki lynti kiba dei bad nang biang ki kamai ki kajih bad im slem ka jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep ka jong ngi. Tang katne ki kyntien, ngin sa ïakynduh pat next video. Khublei shibun.